Keblai yapi kahan men kapara takasingi pusan biang larak tin jong blai na gospel ko Matius nakalanong kapa kadway kat arpau terter hak teng kapa berkun bermsem bakuit amen. Kordit yapa Khorasin kordit yapa Betsaida nabalada yaki kampla balale api lale hatirus bat Sidon Laslam kinjin dalakala kabamut, dakapa pong jan berni, bat dakapa berd bay yaladi. Ngaong hapi, bahaka akhir kesingi, ublay unsa kam isnei ya kitirus bat Sidon. Ban yapi, mapapat ku Kapernaum, hatu en kintiu yapa hadu beneng, en sepenuh arsut yapa syadu jok. Ladai kampala balale apa lale hasodom kandalasa hadu mentah. Tu kan mau teba haka akhir kesngi ublay unsa kami sini ya ka Sodom ban yapa. Kan men ke para habangi yo sngau ya ka jingalap ya ka kubor ka babaha habangi yo ya ki kampala balajia lane habangi ya sngau ki kampala bu Jisu ulale ya kabala yatu nakapor syakapor pada ya kabau Jisu ulamang nakapantaka jing penim iwei pa iwei nangi pad ngim tre ban leit lembah jong kata kalenti pad ngin kala kabamut te Jisu ula ong yakane ada ngilong kipa long kumta ki bom nget ha ka akhir kesngi en sa peno arsut yang i syadu jok lada ngim nget bat ngim kala ka pamut bat ngim pili ki khmat jungi banyat ha ka lenti ke badai ka jing ap yang i kalong ka dujok ki kpa jong ka balang Kristan ki ong kumne syabar na ka balang Katolik omdon jing pen im balai la ong kumta namar ba kitu barok ki ba layak sngau ya kaktin jong utrai Henry Kim simpriang lut ya ki ktin jong utrai berkitu ki bom syam la kala ka pamut teka jing ap yaki kadai ka ducok Henry ya ki gentil ki bom pat ya sngau je pangu Jisu te yaki endang kham don jing isnei namar ki im kumba ki im ki le kumba ki le Henry kim tip namar wa kim pad yo sngau kim pad benar di namar kata nakabanta jongi iwei pa iwei ki ba khat yala de Kristan kane ka jing thok ken mau ya ka pau Jisu ula kren leng ba jong ka gospel kat ku Matius kal nong ka ba khat wei khat arpau terter ka khat yangi iwei pa iwei habangi ya sngau ya ka jing penbenai ka kubor babha dan ni ka gospel ka jong Jisu ka wer yangi bangin nget yaman la ka kentin ka bau Jisu ula keren om bangin sujit kumbai ngi lek syong ha restoran ngi bam ya ka jin bam ka bangi sutenan kum juru ngakhat ngawer ya pi ki pas ngap yanga ban om jit hapa pi pule ha ka Bible ban jit ya kitu kidekhat na ka Bible ban jit ya ki kitab ha ka Bible ki ba pensutenat ya pi Henry ya ki ba ba ki ba pimla ban pidiang pi kentai no te dei nakane ka dau pangasa ong wan ra ya ki jing ong jong ki kpa balang ki jongi ki baong syabar na ka balang omdon jing pen im
Namar kita berkhoj ki pali asngau yo Jisu hre kim priang pura yo Jisu ki kampala yo Jisu lale bade ki jing jia ki ba jia lengba ya ki pangi khot menta ki jing maya ya ki pangi khot menta ki sakramen yo Jisu hi ulale men ba dang im bat ngi ki kelalong sakramen na Jisu la ki shabeneng la ding yim ngai ya ki kalong ke jing tim yangi kalong ka apot ke balanot yangi dan mar kata ngakot ngawari pi lembaga ne ke jing ong jung Jisu ya kitu kisnong hakiba lale ya ki kampala bon sin hakisnong kabat saida ketika kisnong jong bon teliki apostol lakuno sangut na peding jungki gide na bet saida Kapernaum ketika kisnong kapas syong kapasa tanya pasnong pasa hiu Jisu rekim tre ban ngai dan mar kata ngiru lada ngilong kumaki ngin sasya peno arsut syadu jok namar kata to ngin kela ke pemut to ngin syaskor ben ko ngotik ia ka ketin ke Jisu lakren ya ke bangi la ban syam ha ke Bible hak khotbah hak scripture hak jin tha bakoi badru lada pidon kalat kelenti ban puleru ia ki weipat ki jin tha ki balong lese ki sembut ene ki sendrop ya ki baki apostol ki sendran jeng ki bu jing kenmau ya ki jing tha tradition nglamrong tradition mar ka jing tha bakoi berkawai hi kentup ya ar ka jing tha bakoi ka ba ngingi don bat ya ka ba la ai pateng ya ki ba la bu jing tha kenmau hadin haki jing tho ya kepala ai peteng lengba ke tradition kepala Paulus ru Ukraine haka city Sekinong Thessalonika bad kepala ngidon haka palang kata ka magisterium keba long ki nong peit nong khmi ya ka e ke ban nget bad ke e ban nom nget bad ya ka e ke bangi de ban ko ngo bad ka bor jing hi kai ka song halor jing ki ka magisterium ni ong ya kene ka bor hi ka ya po ka balang ya ka ba kinong sensar jong ka balang kilong maki pa ba khoi ni kong kan hun jong ki bishop ki cardinal kini kide ka magisterium pa ni de ben ko ngo ya ka ba maki ki ai hangi warga kono ka jing hi kai ka de ya ka ba barok ka balang bro ka we ka ba kinong peit no khmi ki bisar kita ka magisterium dan markata tungin ko ulut kenang ba yangi enam syak kentai tu trai blei lung pa umun sim ba khu jung unyarap yangi iwe pe iwe hak teng pa put kun umun sim ba khu amen